Kane ka jingwan jong ngi hangne ban long ha khmat Secretariat Syndon, ka dei ngi kwah ba kine ki nongmihkhmat mo kiba shong hangne ha Secretariat kin ïohi ïa ngi ba ngi la shah thok naduh u 2018 ruh la shah thok, 2019 ruh la shah thok, 2020 ruh la shah thok, 2021 ruh la shah thok. Te shah thok shi shah thok, shah thok shi shah thok. Te ngim banse kein ban wan ïeng hangne ha khmat Secretariat Syndon. Tangba ngi ïeng hangne ruh tang saw ngut namar ngim kwah ban pynkheiñ mo ïa ka law and order. Ngi burom ïa ka riti synshar jong ka ri India kaba ai bor ïa ngi katkum ka Article 19, Clause 1, Clause B, kaba shah ïa ngi ba ngin ïeng peacefully without arms. Halor kata, te nangta pat kaba kongsan tam kaba ngi ïeng hangne ka dei ba ka sorkar kan khot ïa ngi ba ngin ïakren mo. Hooid, lehse lada ka shem kano kano ka problem ruh ka hap khot kein. Kaba kongsan nga la ïathuh ïa phi, 27 tarik u September 2021, u CM u la khot ïa ngi, ngi la wan hangne hi ha Secretariat. Ka la don ka jingïakren official, hynrei sngewsih ba ha kato ka sngi kam don ka official recording. La khot lang ruh ïa u director, la khot lang ruh ïa u deputy director. Ha khmat jong ki, ha khmat jong ngi, u CM u la ong ba ngan ym lah ban ai deficit system. Te nga la ong to lada phim lah ban ai deficit system, ai noh deficit pattern, te u ong to. U la thoh ruh hangto. Te nga ong peit shane sir, kaei kaba ngi la ïakren, kaei kaba ma phi phi la kular, ngan sa pynmih ha kot khubor, ka long em? U ong hooid ka long, ba phin pynmih kaei kaba nga la kren, kaei kaba ngi la ïakren, pynmih ha kot khubor, kane ka dei ka democracy, u ong. Te nga la pynmih ruh. Ha Shillong Times, ha kiwei kiwei kot khubor la thoh shai bha ïa kata. Te phi, haba la thoh shai katto katto, kata ka mut ngi dei ki khyllung. Ngi dei ki khyllung. Te ngi la leit ban ïakynduh ïa u director ruh mar shen dep ïakren hangne ha Secretariat mo. Ngi leit ïakren ïa u director, nga ong kaei kaba ngi la ïakren bad u CM, phi lah ban pyndep ïa ka kam? U ong na ka liang jong nga tang shi taïew ar taïew ngan pyndep ïa ka kam, ka shong ha ka sorkar pat ba kan leh ne ba kan ym leh. Te ngi la kyrpad ïa u sir haba ngi la ïakren markhmat bad u CM, te sngewbha kein pyndep kloi ïa kane ka kam mo. Te na ka liang jong u u la pyndep. Hynrei na ka liang ka sorkar pat ka sngap jar kein, kam ïoh kein. Hynrei mynta lei nga sngewthuh ba na ka liang ka office la process. Ki la don kita ki jingprocess kiba biang, kam shim por shuh. Ka shong tang ha ka cabinet. Lada ka cabinet ka lah ban approve, kata ka mut in one day, two days la lah ban approve. Namar na ka liang ki staff, na ka liang u director u ong, "I can finish the work within one week, two weeks." Kata ka mut naduh uto u September te ngi leit ïakynduh ïa u.